kata ke linti ke badai hak politics. Nomor baru si kata ya ke politics rasiem. But layu ka bakadai kata ke politics ke bajaklia ke way bala room sa politics ke mut ba kidai kibriu kiba penankam dagelinti ki bomlong ho ya kata ngimla banlen baga don ke jing snow ban ong ba nada himdon pisa what yale election kabamut ayu kata kabamut nada himdon pisa ban yale election kabut pinnam job deina marba upai ba udawa ya kapisa baga don ru ke jing pen snow ke jing kren ke jing tho what taki break ba sempang banong ba upai ba dei upadawa pisa dei upai ba bapin bam sap ya kinong mikmat ya kinong yele election namar bu pan pisa ya pan baikot ya pan bai dawai ya pan ya kabai school ya pan ya kabai kabun cai tinar kada bariele election nada phimdan pisa hi phimla baniele ya election but hakabakum kata ke politics ni bagi bodon haga jeli jonga politics labun sien kidai kibami naga business but haba kinalej siya politics ki businessman kiyo ya ka politics kum galan galinti ya ka ban pinhe ya ka business ki jongki kata ka ban hadu minta di habari pe ya kata kadon kijing o kijing nam bangim yo syo ya kita kibriu kibatrai nakabenta kari bergejat bedriu kibatrai nakabenta kajala kajongi bak apa ni pelu hawaki yo ka jinghiar jong ka long briu man briu ka politics ha ka ba ki penan kam degi kinting ki ba pinjem dau ki ba pinjem rengiu ya ki pai ba ya kata ngam kan kam ban batai mangan mar phi kila yo ya kijing kren kijong kinong yalam kijongi ha ki social media Henry nagaliang jo Voice of People Party yong mangin mi sekhpat ya kaban ay go weipat kalenti bagin ay go weipat kalat ya kaba upai ba unyo banjit kata kalong bagin ya dagalenti kabing yong ka clean politics ne ka politics ya kaban nin nam pundan kampisan hagapor election namarnya tutu siya ladangi pinangkam daga pisa hagapor yele election nginom la daliliru yakaban ay ka jing sekri kababhatam nakabenta chong payda namar ka ni ka kam sanyi masima ka ni ka kam kaba nongmi kpat nakajing siya uday ban ay yaka jing sekri siya ki payba ningkong om siya ki businessman dane sakdaki kiba kwa tang banya kamay spa kamdei kita kanong rim kadai ban ai ke jing sekli ya ki pai ba kata kadai kanong rim jogo politics tena daw the Voice of the People Party ka shimbi ni ka linti ka ba ka linti ka ba kham sosat ngila banong bangin ya bangin lecho pai ba ya ka ba pinso tho yo pai ba ya ka ba ya ka jing don kam jong dani ke jing jit ikinong mikmat klem da pendon kam ya kepisa klem da pen ngopi upai ba aki cing pensoi hindai bingin ya da galenti baku kenang bangin la bansai ya kita kinong yalam kibat yalai ki election na kabentaban ay ka cing sekri ya ki pai ba kata ka ganong rin jong Voice of the People Party habaya ni seng ya Voice of the People Party hausem araja rapoi kibun ki paralok jong awar ki bahayin ki basen ki bong kumne kani ka parti ka babiang palat ka jingkmu jong ka babiang palat henry banyale election hi klem pisa ka bom la long kiong henry nyai mo ningkong yo blai but nyai ku blai ru ipi ki pai ba kin thop iki pai ba jong gani constituency kin thop iki pai ba jong gani ga mau phanyo namar ka jing sania ka jong phi ya ka Voice of the People Party
ha kata kalinti kepada hikai menong ba ngila penilai election nakalinti kepada akor keburam kebabiang kata ka hok kasot kade bandon ha kata ka jingle ya ka kam san hima sima pila nang ban kersan ya Voice of the People Party pila ai ka jingjop kabadon burom ya MP jungi bela lekno nang ni nam Mairan constituency ngilayo ya jing tam ya go vote ka MP election hoi pila kersan ru ha ka MDC election hinre ha ka MDC election ni klen poisa ka thong dom ni hello ni ai ku ble yipi ya ka jing kersan ka jong pi ya ka ni ka linti jong Voice of the People Party ya ka jing kloi ka jong pi ya ka ban pinyap no ya ka tu ka jing ong ba nimla penilai election klem pisa pi pai ba pila ai ka khubor ka jam berkata ka khubor ka long ba nila kan yale iki election da kalenti ka ba khoi kata kanong ipi ka ba phiale ka de jingkermen ka ba pi ai om tang ya gani ka pateng ka ba menta om tang iki tiba he asan hakani kapor ka ba menta hendri pi ai ka jingkermen ru na ka benta kalawai jong kini ki khon ki hep ki beret ki badang don hakajing pe ki jing kmi ka jong pi kan nomrem jong Voice of the People Party ka jing thu jong Voice of the People Party ka long ba ngin wan ra ta ka sensya ka khada ka ba khoi nga ba ngarung siya ka Voice of the People Party ka jing thu ko jong ka long ba tang man kersan ya kini ki rang ba kata ka ni jing thu jong ngam siya poi perkhat ngam judan kita ka jing thu ya ka banile election ru Henry ka jing penya ke jong play ka long da kumwei ka jing thu jong i buri ka long da kumwei Henry ka jing penya ka jong play ka long da kumwei ha din mga lapoi ha ka Voice of the People Party ha bangili atre ka don ka jing pensngau hanga ya ka banile election what is seriki men shokol bidang emrui ong ba ka judgment re ko jilla ka jongi ka don kam ye phi bat skam ngana sai ong yi da ka bakren ka ngani le election tangla dangai hele MP election kata ka jingkren ka jonga ka mulong ban pinyap ni ai isariki namar ha ka ka por ilalong MP ka bomut ba nganom ye le election da le leiru kata ka ri ba ngamut ban ong yi henry ulay bit ban sinno isariki ha ka ding pinyai ka start ka jong hakum ka takapo ka party kala kerpa ka party kala ibit ya ka ban ha ya ka bangan le ya ka ni election hoy pai ba kumongi pi min suang nambang ka ta jing thu ban le election henry ha ba ka party ka pha nga kumulong tri barit jong party nga kwa ya ka ban wan shapi ban pau ba nga kloy ban mi sekpat ya ka ban tray na ka benta kata ka nomrim jong party ban kit kata ka jingkit na ka benta kari bat ka jaj ban ri nga wan sapi om ya wan kular ya ka bereng ba ya khendo hende kay ka ba nga kular ka long ba ngan tray sitom ngan yele sitom ya ka ban ay kata ka jing sekri ka ba bahatam na ka benta jong hi upay ba